ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Saungut ki beriau berkentop ya ki arngut ki dikhot jangka New Trap National Youth Movement ban arngut ki weipat ki badan ketilang ban dawa pisah ha upanai nailar arajar pusau kila syakem no ki pulet jangka East Castle saka khat New Trap unai lur arajar pusau ki arngut ki dikhot jangka New Trap National Youth Movement ki dei belatip kerteng kum u Garnet Gideon Kongwer ubala lai post nam kerta bat ubak kershan bor lingdo ubala lai pupras nam kerta kat ba arngut ki weipat ki badan ketilang ki dei belatip kerteng kum u Thau na juam David Singh ubala Southwest nam kerta but Narendra Kabram Bam ubala arp khandai nam kerta u Superintendent of Police jangka East Castle uba S nong tenger ha ukurwa bala pha shakilat thai kubor ha khat pratrik unai lor arja psau ula pentep ba arp psau trek unai lar arja psau ya ka ujor la mudoi ha madan rating police station ba ha ka pratrik unai lar arja psau wei breu ubam la bantep kerteng ula telefon ya unong ujor ha kapor kumbah nyo bejemen min bat bandawa pisa jubor hadu shipholak tengkah hari hadin kata new breu uba amla ban itho ula telefon biang bon sen ya unong ujor dak ba penbor ba ude ban sio no mardor ka pisa bala dawa henrei namar ba unong ujor shimla ka ngo setia ban pendem ha unong dawa pisa ringkat bat arngut ki badan keti ban selalang kila rung jubor hapo ka yeng sa jong unong ujor haka arpo terik unai lar arja pusau daka jingtmu ban luti ya kepisa henrei namar ba unong ujor dan setia hapo yeng hakini kapor kini kinong dawa pisa kila berngam berset ya ka kon ken thai jong u ba kin sapen i daka bor haka bai de bakani ki polit kila register daka criminal case ha madan rating police station bat haka jing toket ki polit kila yo ban kemno ya kini ki saungot ki badan keti USP ula yo thu ba ka jing toket halor kini ki jingja karang ya chakmat ban lap ya ki jing shisha